ka Ribhoi Sinat College ka badan ha umsa isning Ribhoi District kalayo ban plino ka jintai ka kamera kan syakot ne ka library room na ka banda ban siap ikikot ki kongsan ki bolong kum ki dulir ha ka jinang jinstan kamtam syikitu ki samlai ki baju punlut ka por jongki banwat jintip ki bah ka menor bat ki bah dukan ka juk ka bamenta ya ketika library la pelipaj bakno ya ka khat artarik menaitung arjar arpulai daw MLA ka umsning constituency Dr. Celestin Lingdo ka mukongsan hakabal asa khilang do ba Merol Bons MLA ka nongpo constituency ka musumut kongsan haringkat ka jindon lang ka Dr. Jacqueline Thaba faculty Nehu Department of Library Pastor HL Mersing President Governing Body ketika college Pastor Precious Timong Vice Principal ketika college kuntup ru ikin nong hikai ki samla pule bat kiwe haba keren kumukongsan Dr. Celestin ulaong bakum ki samla pule kita ki job ka jingim ki de ban syem kalat ban pule bikin chuan la keman tang ban pendap iki kerteng baki poitista jaka pule kat ba kim tep ki jing pule kat bau ba Merol Bon ulaong ba ka juk menta kadai ka juk jong jingwat jing tep syu ka juk handai ka bai kuntma da ka pendon kam daki wat bat ki sum kapor kalapoi bangin hap sedang banyang ngalaki jongki kejan tingidon kinahike ban lam lenti yengi kinong sengi kini ka college kamtam ki badon ka jing thamu ko babaha ban seng ban te ban pin tiu ya phi mar ngi tip ngi na pedeng jo phi baro pin salong brew adin si sen ka singi pin salong kinong mi khmat ki jongi ki officers ki jongi pin sa one university pin sa bat ki kam ki behe phiap sedang nang ni i khmat jong phi ya kata kalawai ka ba pidon pide ban ngek halade ba pidon kata ka potential namar ki kena kambun sen nilam pinapet ki result ki babha ki kerteng ki bapau ki bami ki dei na ki school na ki college ki bana nong kendong balai namar ki kena ki terang ki angnut hoi hasor ka donlut baro mo kat baki kwa ka lat ka biang na dong sedong ka internet ka wifi baro ki don Hendak ada kamdon kaman na do kamen sim ngatrai kita kajing don jeng kita ki baro ro kamen toy. Hendak kajing ang not ka ba pipi don ki bangi i khmat ka jong pi. Inget ba chisin ka sin sa kiu ban hakane ka por nga kentu ye pi baro iwe. Sngo ba penon kam ya ka library. Puli ki kot. Pek thu kam tam ye kini ki hep ki baret ki jong pi ki badal ha school ki para ki jong pi ki bayi nga san jong pi. Penchuluri ki ban puli. No makani ka dik ki ka ba haka khasi society jong ka kamduna. Ni do na ba ya ka reading habit. Ni puli be tek tang bangin pass. Ni puli be tek tang bangin to exam. Sengaw bah go beyond that. Mo puli sedang man puli penlong ka jing mlin. Namar baladangi sedang man puli. Yo kambon ki jing tip ngila ruban ai kambon shikiwei. Kindon shibun ki jing layat lang ba? Andre nga sengaw ban congratulate ban kitbok kiryang. Naga banta ka jing la. Jong sinot hin parok away. Ban penyeng ya kani ke college kani ke jaka na ka banta ban syakri ban ai ya kani ke platform ke jaka ka baki kun samla ke bi ki jungi pila ban wan ban pule ban dep ya ka higher secondary ban dep degree ke jung pinang ya ka perthei ka kong santam bat ka bor lani ke jingele jong kawi pakawi geri ke perthai gele na ka banta ban yo ya ke information technology kano geri ke plan bor ka perthai ke de geri ke badon ka information handade kita na lagi jong intelligent wing lagi jong ke scientist lagi jong yu kan wat ke batmai ban tip ya ke weakness jong ki wipat kiri kata ke information kaspa bat kabor hagajuk kamenta bamenta kadi ke information ke jingtip hagijuk ki bandai dai le thmang ira daga white da sum ya khud marmet kata kadi ke juk menswa hadin ke jing khun dai le thma kala dai lang ba dagi suloi dagi tang dagi aircraft bat komta te ke juk ka bamenta ka we kari kani khun bat go gari based on information politics ru mentam ba Merol Bon ngatrai in semenjur bat nga ka Meghalaya kadon rupongut ki MLA nakin rupongut
ngam tip kat nongut uba kitya man step uba ong ba mentakas ni kat ubawan ngani kendu iki with a smiling face ngan kemen ngani arap iki mo ngatrai nakin rupongut si pone kat sangut giban ong ngak kemen bani kendu bro bun giban ong ni dang sudah election te ngampat ko ay kendu bro ni nam de mo ngatrai fi menjuri kata te kajing kali kalong ngene kay mano ban long successful ki kena ki ba pule kot ki balik college ru ki pule ka ju ka kot mano ban long successful nrepongut ki MLA mano ban long successful ngidon ki pastor mano ban long successful tang kito ki ba ki men step ki ba ong ngas ngo kemen ban le ya kanai ka kam ngas ngo kemen ban pule kot matakas ngi larang ada pastor ro ngas ngo kemen man ki man takas ngi bangakwa ban le yalap bangakwa ban snengi ki bro unong rep ro kaju lada ula ban ki man step ban ong bat ni kaneka pentor ke ba ka jonga ngala dep tung mentala lai tayo la de ka por bangan putnyut lada ong ni ngas ngo je tu ban her biang mo bagi tar kitu kisla ke ba unom long successful Tingi kena school ru, kena college ru. Bun ki kena ki balik sa college, tang ban biang ka percentage dong ka attendance. Om day ra baki enjoy ban pule. Ngam kena ya pi, tehan rai nga shu ya tu. Kine ki day ki experience ki ba ngi siam ha kajing im kejongi. Tehabang akran ni kata nga la cross shiteng century ha kajing im mo. Kajingnya per hapdeng ubalong successful, but ubamlong successful kalong. Ubalong successful, uba job uday, uba kemen banle ya kakam ka ba ule.